ngu yo blay ningkong nakabenta kani kalat kabang alayo pan penkre ya kani ka kubor nakaktian kaba im ka jong blay ya kabanya sam hapreng jong pi ki pramait apo jong kabalang nga ai kublay ya ka jiseng sama ringkat ba ka jinga trilang jong kabalang kabala trechitom ban ai ya ka jing syakri kaba kum kani kabalong ka jingker khu nakabenta jong ibaro kum ki parapangen Pan nga ai kublay pi baro ki parabang iba ide ha utray Jesus Christ ha ka kerteng jong ubalong unong penim unong siuspa bat unong pen kia badon bortam jong ka jing ka jong kalong ka basisya bangi ha kisngi ki ba kisngi ki ba shitam kisngi ki ba jenjar ba ki por ki ba snau kodet hado kata-kata namar ki por ki bakum kine kimlong ki basuk yangi ngemla banle ya ke ke bangi kwa banle ki wan ki por ki bakim khat ka bang ngemnang banle kumno ro hne ke bangi de banle kum ki bangi kalong tang ban shupai bet shauble bat haka ktien ka ba ka jong namar ka jubab kawan tang na uhi ulong ka jingkerman jongi kumba ka ktin ka jong blay kaya thu bangi ha kisngi ki ba khaddo ni sngo thu shai baka jingwan ka jong utrai kalajan ka kitab jing penpau kelanong ka ba arpu larang ipet ha ka dekhot ka ba nyau ka ba khat bat ka ba arpo uji suhi uang hakmi ngawan kloy kadai yang ikum ke banget banlong ke balakre yala ka jing banya syam ya utrai namar kisngi jong ka jing siuspa jong kala hajan kam dai yang bangen syap tiang kalong ka bashisha ki jingja ha ka jing ki dai ka ba nyimla ban kiar henry ni don ublay uba crow ubalong ru unang penkia bakraw ya ki mensim jongi bat uba penkwat yangi baro na ki jingpang jongi bat ubala ban pelat parengi na ki jing sneu baro bat uba tang ha uhi ni syam ya ki jing jathat ka benta na ka ktin ka jong blay ka bakwa banya selok ha kani kesngi kadai na ka shiti upol syakinong kolosai kalanong kabalai kadkhot kabakhatsan kikintin ki ba ongkum ne bat to ai ba ka jingsuk ukris kan sensyar ya ki donot jongpi baro nangi ngi angnot banyo ya ka jingsuk banlat na ka jing jenjar banlat na ka jing shitom bat ka jing sosi upol usot ba ya ka jing angnot kabasyapo jong ubreo on omla ban penhun da ki jong kani ka perthai henry tang da ka jingsuk ka jong chris kadai ka nong pentingan mensiam hakipor ke jingshitom kadai kata ka penjat hat hakipor ka jingkhuslai hakapor ka jingjenjar bat hakapor kaling kapisa jong ka jing ka jongi kadai ka nong pensngan hakipor ka jing syap tiang bat kadai ru ka ba penjajai hapdeng ki eryong ba kadai ka ba penjarjar hapdeng ka jing kenwen jong ka jing ka jing suk hang ne kamut kata ka jing bamdon jong ka thama ne ka jingale handai ka jingsuk ka basyusyan abet tang haki kular ke jong utrai wat apreng jong kathma bat ke jing ki bangia kendo man la kapor ka basotanat ka ba upol ukudau hangne kalong ba ka ne ka jingsuk kam dei ka ba wan lani ka ba mi na ka jingla lani na ka jingle jong ubreu handai ka de ka jingsuk ka jong ukris ka jingsuk kabawan na ukris uday ukris uba ay yakan ni ka jingsuk balay upol
uang bakani ka jingsuk kadai ka jingsuk ka jong Chris ladangi puli haka gospel kat kum uyones kalnong ka ba kat saw ka kat ka ba arpnyo u Jisu hi u kamil dia uang ya ka jingsuk nga ayapi ya ka jingsuk jonga nga ayapi om kumba ka pertai ka ai u Jisu ang ka jingsuk jonga nga ayapi ong wat ki kuslai na ka dono jong pi lemne wat nom shep tieng u Isaya hakalanong ka ba kandai ka kat ka ba hendriu open kan mau ba u Jisu udai usim jong ka jingsuk bat ka jingka ya u kadai kata ka bawalam jingsuk ya kibriu baro ladangi puli na Lukas kanong baar ka kat ka bakat saw ke thoi ka bakum kata nang ta shu u aya ka jingsuk ya baro kat kita kibawan sya u ladangi puli na ka gospel u Lukas kanong banyaw ka kat ka basan po namar kata kadaw ban yo ya kane ka jingsuk kadan kami ngin ningkong bandon ka jingasuk bat ublay klem ka jingsuk bat ublay dalele nginomat lani nginom skautu ya ka jingsuk ka jong ublay namar kadai ka jingsuk ka batrei ha ki doknot jongi ka shtiu pol si kinong rom kalong ka basan ka khot ka ningkong ka ongkum ne namar kata bala pen kesan yang ngi da ka jingay ngidan ka jingasuk bat ublay da utra jongi u Jisu Christ ti ka dei ban wan show Christ bat ban ngai ha ka gospel ka jong o bandon ka jinga dei ba im bat u ban kala ka bomot ban plai ki pop ka jongi dei tang ha bangi IT yala ka jing im ha u Jisu ka jingsuk ka bashisha ka jong o kan sinsyar ya ka jing im ka jongi kan ni ka jingsuk ka jong Chris kan bekno ya ka jing kuslai kan pelat ingi na ka jing syap tieng bat ki jing arta tien bat barok ki jing irmen sim ka ba pin khnyo ka ba pin triem ya ki brio ha kini kisngi nang ta shushu upol uang ba kan ni ka jingsuk ka jong Chris kan sinsyar ya ki dokno ka jongi ka bamut ka jingsuk ka jong Chris ka dei ban long ka khet jong ka jing em ka jongi ka jing kli ka long mano ba sinsyar ya ka dokno jongi ni hi ngin jubab ya kata ka jing kli ladangi ailat ya ka jingsuk ka jong Chris bakan long ka nong khmi jong ki dokno ki jongi kanyalam ingi bangin nang ban pendam yala de hakamon ka ba khoj bat ka ba janai ka jong o bat kani ka jingsuk ka jong Chris kan pendam tiap ya baro ki bor ki ba ya le persya ya ka dokno jong ubanget habawan ki jing kuslai ki jing syap tieng ki jing ngau sarong ka jing le bam sut nyau ka jing le sting ka jing ya isi ka jing ya shun brio ka mensim ka bomdon ka jing sohon bat kumta teter tang ka jing suk ka jong Chris ka bala ban pen jajai ya ka doknot ka jongi ka wengno nangi ya ka jing syap tieng barok ka pelat yangi na ka jing kuslai barok jong ka jing em ka pen scam yangi ya ka ka bangi ngilong hau Chris ngalak ban ong kibriu ki bakmen ha ka doknot bat ki bakhia ha ka mensim dei tang ha ba ka jingsuk ka jong Chris ka sinsyar kalong ka bashisha ba ka perthai barok ka wei ka don ha ka jingrit mensim ka don ha ka jing syap ting ka ba kraw ka jing pang klam covid khat khandai ka bala syem ye ki lak ngut ki mensim brio ki ba kodor kalapin seir, kalapin triem, bat kalapin kenyu ulut ya baro, bat kumjuru ya ki babon, hakane ka jela jungi, la kalong hasor, ne hanong kendong. Bun ki dap tang da ka jing syap ting. Kalak ban long, don ki bating shisha ya kane ka jing pang. Don pat ki ba syap ting yo yap.
lani yo yap than bat kum ta ter kidan shibun ke jing perkhat ki ba pin kot lat ya ka jing im jong ki ba kum no kan long lada kini ki ai kim kot no bat kindang yai peteng nang ta shu sa ka wai pat ka ba so si ka long ha ka jaka ka bangin ai men sim banyak pin slur iwe bat ban le ya ka ka bangi dei ban le hendai nia shepting iwe nang taru don ke bashim kabu ban pin ir men sim ya ki baret ka jinget ka batu no lut ya ka jing suk men sim jongki ka jing khang dam jong ka sarkar ha ka yai ka yeng ka lek kawan ka tre ka tra wat la kalong ka banan kam hendai kala penling a shikat de yangi hi baro kumbang ala kedo laning kala dap ong hasua kum hakini ki por ka de yangi kum ke bangai ban shushana bet hau blai kat ka bau penyat na ka benta ka jing em ka jongi ladang ngidang sa lani ngilet no ru ka jing IT la dia hakamon ka bajanai ka jong blai klem ka jing kuslai ka de ka jing suk ka jong u ka basin syar ha ka jing em ka jongi tang u Chris u balong ka jing kermen ya ka jing bom kermen shu ka jong u breu khadu e prab ngai ka jing kan tu jonga tu ngin kamplet jimut ya ki bom yu i namar ki bom yu i ki long tang shibet hendai ki bom yu i ki long bom cukut kan kani ka khlam jing pang kan salet no namar kalong tang shibet wat mangi hi barok ru ngin salet no nang ne namar kalong tang khindat kapor ka bangi la ban em hang ne shalendat jong kani ka jing im kalong bom cukut tu ngin nang pinjana ya la ka jong ka jing im ban im ka jing im ka ba khoi ba ka ba hok bat ha ba ka jing suk ka jong Chris ka sin shara ka jing im jongi kamnon ke ya ka bangin shep tieng lani ya ka bangin khuslai para banget tu nginyai ap khmi lenti ya ka jing suk bat ya ka jing im ka ba bom cukut ka ba uhi ulakular na ka benta jongi kat bangin ang empat hang ni tu nginyai wa ya ka khmat ka jong u shong haki kjap ki jong blai bat shai u ba unyalam ya ka jing em ka jongi bat habangi lek kumta ngin syam ya ka jing suk jong u wat nom syap tieng hendai tu ngin sumar bhai la de ngin sumar ya la ka jong ka jing em bat ngin penjur ya ka jing duai bat ban duai ru na ka benta jong barok ki para banget khnang bangin la ban ai ka jing syakri ka badai biang wat kum hakini ki por ki ba nganget ba utrai nong ap lang brot jongi unyai don rengkat bat ngi komba ulakular uang hakmi ru ngan long rengkat bat pi halakasingi hadu ka bawai no ka perthei ublei ubang syakri un aibor bat nang kerku ya ka jing ka jongi na ka benta ka buram ka jong blai amen.